Shubor nakaslem jong unongsan hima. Working President ka khnam uba Thomas Pasa hinigaski bakran shakilar thai kubor uluyathu ba secretary ka Secretariat Administration Department ulakhot dakir khot ka khnam ban penshai hagbede bagajingpan RTI ka seng nakatnat SAD uba Thomas ulaong bagajingpan RTI ka seng kalong ban ai ki thop kerteng ki ba ka SAD ka siu tulop shaki nongtre ki badan da ki spangut man ubnai ulaong bakatanat kamshmnala ban ai ki kerteng jong kita ki batre hendrei ka RTI ka baar ki ai pen ban ya jingdon ki nongtre om ya thop kerteng shu ulaong ba ulayo ya ka shithi na secretary ka SAD bandan ka hearing halor ka ni ka RTI ka balong meta ka si ha ka ba ulaong ba ka ni ka hearing ka long ka bas ngutanat ulaong ba ka jingpan ka seng ya ki thop kerteng ka long ban pen khoi pen suba ya ki babun ki rukam thongkam ki bam ya hap hakatanat ulaong ba ka ni ka jingpan kamdei ba kin tip banya ya unu ubriu hendrei ka reitang ka jingkwa tip banya namar ki pajba ki don hok bantip ba ya ka pisa jong upajba shanu la siu ya ka tulom ulaong ba ka ni ka jingpan RTI ka deban pentikna ba ka jingbam sap ba ka jingthong kam bean kanum don hakitna trikam ba prepare jong ka jila knang ba ka jingthong tang ya ki briu jong ki minister kan do jaj hakitna ba prepare ba ngira file ko ka RTI ko ka Secretariat Administrative Department kabang ila ada penparu lembaga kai kubor kalau ka jingbom hun ka jongi ya ka jubab di bang yo na PIO hakaba ku mencu benrap wa ni apa ni penting ka ba PSCD ka siu tulop saki daily wages ki badan de ki spangut manugnai handai haki arti ki cap na kalian ke department kam semla ban yang ni ka kerteng jong kita ki baterai but hadin ka RTI ka baar pada ngi iba na kalian jong ka SCD accounts kala yang ki number of daily wages employee henry na kalian ka jungi ngi la krensai ba ngi ka RTI ka bangi pan ngi ong kumno yang ngi ka thup kerteng ni klem ong yang ngi ka no kidon nak takadaw ka ngi klem hun yang ka juba ba si first appellate authority but mentaka sini hadin bingla yo ya ka city na ka SCD department ba mentas don ki hearing but ngila da butai hearing halor ka RTI but ngila ikendo ya secretary jong ka SCD but hakan ki hearing hi sutunat ba nakaliang ka secretary jong SCD ila hot kang ba yo jing shai kendian ani nakaliang ka jongi kumba ngila kan shai ba kani ngile nakabenta ban penkhut ban pensuba ya kibabun ba kibamsap ki hukum thungkam ki ba let's say ki ba bamya ha ki department but let's say kam de ta kani bat ki department dung sahaban ya syakman dia na kaliang ka jong hakan ka hearing hi na kaliang jong secretary ila ong hi ba let's say kini ki dei ki kerteng ki ba pipan yo ki dei ki personal information nomor ba katkum ka section 8 jong ka RTI Act nimla ban yo ki personal information na kaliang ka jong ngila banjur ba kani ka bapan mangi kathup kerteng ke bangipan kam dei ke personal information and dei ka official information but mangi ki pajba ngiran hok bantip baya ka pisa jong pajba la siu tulop sanu kanlong ka babakala ban ong ba menta la siu tulop wei ubnai arhulang saki arspangut andai manu kita arspangut pada idon kam ban yo yang sai namar baka jing sep ting balong ba yo kan ka pisa kan sapla jong no nak tak kenal nak kalian ngajongi dia awan ikenduk mendak sing nak percaya tak kenal ngrum ngajongi but nak kalian jong isketi la keliru ba kai ka daw bangi file ka RTI ba nak kalian ngajongi hai kentin iba syai ba lepong ka jing kwa jongi ban file ka RTI kadai ban pentikna ba kini ki jing bamsa pampong bat ki jing thungkam bean kam ka kamla ban don department ke fair hapan penkhut ya kani mar ba bon ba ikon samla ki ba dang kiba kuat kam kuat jam kadai bandan ka procedure ka ba tikana ka ba biang khnang ba kani kan nepotism ka bengyong kani ka jingthung tang ki brio ki minister kan do jaj na ki tnat kam sukar ka ba fair tengani ka meeting ka ba ngila wani kedo batakas ni ba ni kermen ba ba hadin bengila ai jing shai ya secretary jo ka SCD ba ngila penshai ki dongrim ki jongi ba ngi shen ngin yo kani ka thup kerteng ba an ra yo ya ka thup kerteng pada ki don pada ki benta bengi hap ban le hombok bat ngin sa syai pada sopat ba ya kai ke bang ngilap kani ka jing hot
nakalian yung secretary kadai tang ban pan di sahawat ngan ong pi hapo ka RCI Act Arjarsan kamdan ke provision ya first appellate authority ban court hearing. Ban court hearing kadai tang hakabor jong chief information commissioner kat kum ka RCI Act. Hearing isim ya kadai ka jing court kadai kum ka jing kwa jing sai jong secretary. Kanang ba ka kanumdan gunung ka jing sotu bakala. Handai ka kumangila penpau ya secretary. Bakani ka jing yo city ka jongi kam dei ka tum ka provision juga RCI Act Arjarsan. Handai ngisim bait ka in goodwill ba kadai ka jing persiang bang nia sotu bangin yo ka detail ba kai ka jing kwa ka jongi. Kanang ba ka jubab nang ni sakmat kanum ba karasyo ba kanum pur sop pada ya kapor ka jongi ba ka jongki kunjo.